Hadian kejiban benar nak kalian ke serkar, banaduk ke sitrik benai Oktober, onsak ban pleno ia gijaka meni belai ha gejela. Nak kalian ke Shillong Archdiocese lingba Reverend Father John Madul, badai Dyson Administrator, mentang ke sengi ke arpunyo trik benai September, ulah pensengu ia gejengkentu badan kam nak bentang kipai donget, haswa ban sedang pli ia ki mani haman ki parish. Kublai api para banget be baro, nyai ngu yu blai, ba kat kum ki kubor bengelayo nak sarkar la sya ban pli ki yang mane ki jongi ki jaka mane belai ki jongi naduk ka sitarek urisau mentau snam ar hajar arpo te hakabaya dei bat kane ngi kwa ban ong ba wala da ki yang mane ki la pli penban ngi don kam ban ya bud renti ya ki jing ptha knang ban lai nak kebaya bet ya kan niga kenyang jingpang covid kat kendai te ki pli ki yang mane ki jongi nyela banwan si yang mane reka don ru ka jingptha ba mla ban syong barok ka wei ka yang mane kat kum ka jingptha jong ka sarkar ka long tang si benta nak lai benta jong ka yang mane nyela ban pen kam ya menta kum ni tingin nyabut ya kita ki jingptha haga sngi ba ar pu kendai tereng ngin sa syong ke jingyalang bat ki parish priest ban ya pet kumno ndah bala pli ki mane ki jongi kumno ngin le knang baki para banget baro kin yo benta ban shibta haki jingle niam ki jongi haka mas bakhoi lani kan kono ka jingle niam ke jongi tena ka benta kan ne ki don ki jingptha bat ngede ban ya bu renti ya ki to ki jingptha ki don shibun ki jingptha ya ki ba ki lengdo jongi kin sabatai ki katekes kirang ba balang jongi kin sabatai halaki jaka renga kwa badong tang kan ko wei ya menta kum ne ba nangkong ngede ban le khuj ya la de nang ta ka ba ar ngin deng ki mask kum bala ptha bat ka balai pat ban buat ya ke jingya jangai iwe ne iwe pat wat ha bangyewan ban mane blai hoi nya jangai ki met ki jongi de ka men sem ngi ya jan tikini ki di ki jing ptha bat ngi ngai scam bangin ya buat ya ki jing penyai bat kumta ngin yo ban wan mane blai hakur kom ka bas ngau sngain hakur kom ka bangi baro ngela ban yo benta te sai sisen nya ai ngu yu blai to ngin nang dwai shu ro ba u blai nang ya dai yangi bangin lai na ka ne ki jing pang ba ha ka ju ko poro ba ngin yo ban pendap iki kam ki jam ki jongi hakamet kham tam hakaliang jong ben sem bangila ban yo benta biang haki jing le niam ki jongi ban ngakwa ban ong gane para banget ba ya menta sipor namar ka jing adong haga jing ya bun breo hapo imane te kitu ki bom ki para banget ki bom la ban wan haga sngiu trai phila ban pendam ya ka kamram sngiu trai jong phi wan iki sngi po yar